Kaseng Nyautrap Integrated Territorial Organization haka afro trek unaiweng kalapelong ya kejingelang kumsibenta pensolam ya kemensim jong kikasi kibalasya setiap hamukro haki pelut asam kejingelang kalalong kabajai-jai haka bakilami na Pelau State Central Library bani aya kerorkas sya Resident Commissioner ke Assam House ban snok tilang kenang banwana jingsuk haki tahan kapun nagaliang keseng kalong bakadai kejingeki apa dan keseng balang bat ki asorkar bat ki pajba lani kino kicai benriu susu kila bernyam bakandai kesing kabakhat do bakin thang memeti sengolam nak benta jongno bat kilapen kre ru dak senduk ya beliau lada ke sarkar kempat simkhia banyadai ki parado parasnam ki badan nak tan khapbot kabamot ke sarkar ka hab bishar hi yak senduk on mang yaki ne yangi lada phikwa bagi khun jong phi kin shong suk shong sngan ne phikwa bangin wan thang memeti manusnem na karai kadai kajat benriu lada phikwa bangin wan siwan man nakapor bangin yes ngolem bangin yo kasong tengka nak sarkar Meghalaya sanlak riu lak yo le se kadang he dang la ka men sim briu ne dang la ka spa na kan kren ru ka basai we are not citizen of India ngim dei kinong song snong jong kari India hendre ngi dei tam kinong the buat kat ba ka sarkar India lani ka sarkar Meghalaya kam ithu yangi kam recognize yangi kam sngap ya ka jingdawa ka jongi wat mut bangin dei kita kinong chong chnong jong ke ri India henre ngi long tang kinong thebut ide benya sai kata indala don ka kam ka jam ko babiang ka ying ka sem ko babiang ka lenti ko umbam umdi ka babiang hangta ngila dei sisa kinong chong chnong ko pura jong ke India henre ka man la kisan snem ka sarkar India bar ka sarkar Meghalaya ka ithu ingi tangha ka por election sisa ngamdi ban persngau hendre nga haban krani ka jing sisa ngimdei shu ban ret ngimdei shu ban tiang ngimdei shu ban smi jano hendre ni haban kumbaka hitu hikayeng tong ka freedom ka jingla lot ka hok bat ka jing sakri ngingen krani ka hok kata kadi ka hok ka jungi hi bat ngan krenru ka basai Syaka sarkar Assam wat num tenju yangi ba minut sisa banle diki kam ladapi tenju we are ready to fight against any people who want to destroy our state and our land kata kadai ka kerwo ka basai we are not against the people of Assam. We are not against the people of Meghalaya. We are not against the people of any community, but we are against the government of Meghalaya and the government of Assam. Show hakaju kasngi Kaseng United Nyautrap Movement ru kalalum jingelang hamot pran ringkat kejingkentio lamayong wan persya halor kejingja syasiat ya hamukro bat kila pelong ru ya kejingthang memeti kum kedak kejing sngolem ha kani kejingelang bala pelong da ka USM katukat ni kedekot na kiseng balang bapher kila wan banya snok tilang hon ya kaban syayap kibriu ki jongi kihon ban jia ka ai ka balajia onala dep jia ki lek siu da kador nakapor sa kapor ngi i halangpi ngi i hamokap ngi i biang hangtei haus nem ar hajar ar hakaju kajakang kilabang ban sulit siu da kador ban penmi ya ki kam ki jam ki babha ki bamiat lani ki development ki jongi da ka benta ban roi ban kentiu ki amlang ka salang ki ong am dan pisa onala ya briang kilik siu da kador kilik siu da ikot kenang ya ka ba ngimla ban tip yo leksi kadai ka political plan ka jongki nabas tangkat no ngilapoi sa kajing et habut bangin jiet biang bangin keliang biang ya kita kinong mikmat ki jongi parari ki bala bani hosngau ya kan ni katundong jing sawa bat kumjuro syamukro lada pila bani hosngau syabarato bat napo kamu kaya constituency wadai ba kato ka sanglak kandai ka sanglak ka jong ka NPP dalalai ruem wadai ba kato ka sanglak kandai ka sanglak jong ka NPP kandai ka sanglak jong ka MDA wadai ladiki lada long ka bala alalay yiday ban boycott ya kandai ka election ka banwan nginum penduk ya kamai kaji jong kibriu ki bomdon kiti ya kani ka ba penmi ya kani ka jing bakla to ngin wanda ka democratic movement ngin wanda ka jing ya ki ka bangiong kasi penar lives matter
Kadang ka jing kodor ka jing em jong ki khon jong ka nyau trap. Jong ka jai pen riu nyau trap. Kasih jai dia lives matter. But kata slogan ngin mi sakmat mentah. Ngin pensung thu ya ka sarkar. Ba phimlong ban ya le kai politics. But kalau wei jong ka jai pen riu. Phimlong ban le kai politics. But ka jing em jong ki balui lui. Phimlong ban le kai politics. Halor ka kendau ka kendau ka siap nomor kani ketika ba kentang tam bau belayu ayen. Nomor kata kadau ngakerpa sisin. Tongin bat ya ka suk kasan. Henrai ngin mi, ngin ra iki lama yong, ngin ra iki lama sao, ngin tangi ke mambati, ngin tho iki jing tho, ngin ya pusan, ngin ya perkhat lang, bat kabar kong santam kalong ba, ngin long ki baya teli. Namar balai ka jai pen hunyau trap jongi, ngi pat ya ka politics, ngi pat ya ka kor ka jai, ngi pat ya ki jing kesam, ngi pat ya ki stong di tau, ngi pat ya ka kamai kaji. Bat haba kot ka ai ka baja. Kapor ka jungi kum ka cai pen riu banyalek persyak pat kiwai kanam red bat ka job kapor jong ka spa ka job kapor jong ka business hadu kesensyar kadaru kala ka business ka bamsap kala long ka ai ka ba kalong ka duksa ka bagi samla ki jungi ki ong ba lada kita ki basong suki ke belong minister ke belong MLA ki yo ban kamai kat ni niru ngi kwa ban le ka jong mau ba wan mem pelong brau pa ki kon ki kti ki jonga ba ki jongpi lasai berlasi singi nama lada ki kon ki kti ki jonga ba ki jongpi kin bo jing kli na ipa ba ni mei balai ka jakum ne ayungin jubab ki ayungin jubab ki haga ba khado ngin haban jubab ki ba kon ngilalong brau hala ka jong gari na kata ka daw go ki parado ki parasnam Kawehi ka benda ka bokong san kumpa pila yoskau ki jingkran jogi ma erwin sutga ngarong ne ban penpa menta baka sarkar ka dankam ban thong ya ki seng balang ni dankam ban tawa ban yang ya dai la ka hok baka jang sisa ni dankam ban mi pa kum ki preo ke ba e la ka jong ka jai ban riu thong ya ki seng balang kum ki border security force am ne ki PSF ki ban ya datang yo puro sam jong ka Bangladesh Lana jong kiwai giri Handai yang impoi perkhadiru Bagi dang mot terai bagi Bangladesh Bagi India kan yang kon persak dalam JIA Kidon ki BSF Handai mano mapenja Ki jia penban halaka jong ke pot kosam Hapreng para jelah Jong ke Assam dan Meghalaya